Menteri rang ba ke Delhi Arvind Kejriwal henne kesngi ula terteng nyeka BJP bakalale politik halor ki kamsha banben batsha thombor batsha penyap ben ki Kashmiri pandits ha ka Kashmir ki snam khat khandai spa khandai pho kumba ka pau ka khana jong ka phrem de Kashmir files ula ong de ban yai peteng ka jing penrung bat pelat yeka de Kashmir files ha ka YouTube berkanekan long ka jing kersiu thia ban penbet ya ki jing bakla bahadu kato ki Kashmiri pandits kila im jenjar bat ki don kam ka jing rap ha ki babun kilia hato kala don ka jing le bha ya kano kalong yik ki Kashmiri pandit ha ka jing pensa ya ki ha ka jaka them ka Kashmir na ka BJP ha kini ki prasnam katnongot ki Kashmiri pandit kila sha le ben bat sha penyap ben bat katno teli ki long yik kila yo priang jingkerku naka sorkar BJP haki prasnam ther u Kejriwal ringkat ka jingkeli ka BJP halor kane ka jingken tho bat penlong thma san perthei u director kane ka film de Kashmir Files Vivek Agnithori ula bitar penremjur persya u Arvind Kejriwal ka BJP kala penlong kam politik halor kane ka mat jing sempap ki Kashmiri pandit ki basha ki jaka thep ha Kashmir ngidawa bayaka film de Kashmir Files de ban yai peteng ban pelat haka YouTube kapisa bayalum kane de ban senyang syaki jingyarap yaki riu syam lanot jongki Kashmiri pandits ong u Arvind kamat bat khana jong kane ka film kala long katma san perthei ka bajor bha hapdeng kiseng liang sensyar bat liang persya Vivek Agnihotri ubalong u director jong kane ka film ula bitari u Arvind Kejriwal halor ki jingken tho bat penlong kam san perthei syapang kane ka film de Kashmir Files jong u ka BJP ru kala therkela u Arvind Kejriwal halor ka jingdawa banyai peteng pelat haka YouTube ka jing pelat kane ka film haka YouTube kadai ka kamram jong u director jong kane ka film bat kamdei satya ka kamram jong u Arvind Kejriwal lane jongno unong yalam jong kano ka seng san perthei